Nei. Ha. Pat level la rah. Malik is strict. But level is the best. Ïa kan ïa lai, kup ka bai chan kata chi ka sngi ba. Tei, phi ti ba phi se, ïa ba ba nga ba. Ïa ïap phi da nga ba ni lang nga ski. Chi chong ma somen de. Chi sangau ma. As de kpa, ong nga phi, se de phi ma dawai nga. Ado, ngan la na chi ïoh kata pisa, haba kut bnai bai berla de, du ïoh bai berla de ha phi la ai nga. Du ïoh bai berla phi la ai nga. Chi ska ma nga de. Tei, ki la char dok pasa ma da kniam. Pisa pisa phi do. Tei. Thapat nung chi sar pisa. Lano chi ïoh ga wat kriang ba chi nut chi wat lai lok. Tei, ha, la kani spa ha. Lei chi ma tu ha dispensary ada bi ha. Wa, lei ra da private de. Chim duni de kare ar ma chire. Ado kat kani ïoh ma ba bai dawai. Da par ma. Kare ar lei du tu da. Kani spi ba bai dawai ba bai slip ada. Cho. Kani da par mahang ba lei ha dispensary. Chi da par ka. Chi ïoh re. Hei, dei da pun tas ni da wan dut rumit da wan sare pun dan dut spa da kinang re ki sum da wan. Ïoh nga lei step. Da, da de. Da, dei rep nga. Lei phi da Mumbai ni spi sa nga wa. Ile la Mumbai ma chi bha dang khniam. Chi bur nga, dei rap bi nga, e kam ma hate thong rep ba. Hei, e kam me de, tu Insta FB ni se bun bun kam me ba. Nang khlaiñ no da u tri hoi. Da mit de kamin no wan na, ba, ong o, tu, Malik ba da mit da. Khei, lei kane mit me. Lei dang bhin ha wan lang bhin dur. Adi, kumta beit ma chi leh hoi. Ei, pa mit kaba pher, ei, pa mit kaba bha, rang dur de. Hei, ma wan mel kumit se. Bye bye kemei. Hei, wan kloi. Oh, wan na. Abi chulat me. Mo. Apa nga chibet apa nga ta. Ta, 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 ta. Tei, a thait doh dang chong ta. Bang ba dat si mat. Slem u dum ba. A phun ma. A phun phun nga muj ong o. Tei, kumno slem u tu. Ti boy. Oh, ti, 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 awan, ha. Awan o. Nga da boi chan rep ba chum klas me he. Lai ni si chan. Nga kumni. Amai ong de mit ya ong tu hi. Bai kat to. Hei, wan klas me. Oh, lep poi bi. Ka, lam ne apa ni, thait chong ni. Siap ni. Ni. Ya. Lenon si. Tar di lelor i me chatu de. Chatu si pendet i. Lenon thar thorep. Oh. Thorep nan. Le. Hei. Raru simen. Raru pada bel kam play. Woi, ni me. Hei. Hei, smela step. Oh. Hei. Smela step la churar do. Kek. Lai. Cha. Cha. Panyebel nuksai ni. Ma ang. Mama. Kani ka join ni, join ni tu. Ma ba du panyebel mo. Kering dulu ba. Ring. Ring. Tu me. Oh, la beng me. Me ni ma. Mama mo ang. Ei. La beng me. Oh, be. Oh, tak. Tak semen tu me ma. Oi. Malik. Mama. Ni ga kam ni de. La beng nyam do. Oh, beng do. Tan tan wa tu pat lebel. Bu, bu, bu. Lebel nga sini, lebel, lebel. Bel situ. Ai, lebel nga ma. Thep semen mong. Ma ni me lebel. Dah. Abe ma. Oh, utha. Abe. To. Abe. To. Ai, poi level ni. 9200. Bek. Bek. Oh. Bek. Ma, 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 amel ni. Pat. No bahali ya like ka. Kor ni jeno. Abe yong. Abe ke. Coklat tu. Biang mo. Apa, apa? Pengkir, pengkir. Hah? Ya. Biang me. Biang me tu. Ini senang treng, street treng, hok. Da poi ïing mynleh mno li. Kan me? Lo, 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 me la nok ni. Lo, lo, ame lo, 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 step. Ngar la debong me lok nga. Step la wei dur, me la wei dur. Ka lok ngar ka chuk sna. Lewat sama muli ada me. Te ngar nok hoi wan di khleh me te. Ngar tu mit po ing le ni. Nang ma. Hei. Ngar na luar sama muli wa. Ke, ke, ke. Ke me. Hei, bebas me. Ni me. Hei. Tadi me. Hei, nok me di lang muli u saw me. Oi. Hei. Oi. Ya me ya, yang di wan ni ka. Si penel lala de liwat pisa ni ya. Saw muli ko me. Ba, ki saw kam ba. Oh, pa level ro lalut. Ye, ye na, ye na, ye na. Oh, men sim jong nga. Ye. Oh. Ye na ya. Memo. Le bhali, le bhali. Le bhali, le pat me. Ala pi batang barep. Ba, ala, chi panel, chi sngi. Oh, lima, lima. Lima no. Ngi ïa phi be ba, mynta sngi ngi la pyndep lut chi panel tip top ngi la dep. No, ba, malik, bye, malik. Bye bye. Dei kumne rukom kynroh la. Ka pisa de 20, 30 hajar la wan wad lypa ka. Ka rukom kynroh ka kherni. Kherni ta rukom rep ka de lap ma de. Tu pisa ba la chim ka ba thap hai lut nga. Hei, ha. Ba pa level lara. Malik is strict. Pai level is the best.